Hadien ka jingresign noh u Dharmendra Pradhan mynta ka sngi Saitjaiñ, kata ka 25 tarik u July 2026, hynrei ka jingïakhih ki khynnah pule ha Jantar Mantar Delhi kam pat kut katba ka sorkar BJP kam pat ai sa ïa ki artylli ki jingdawa jong ka seng Cockroach Janata Party, CJP. To ngin ïa peit kiei kita ki jingdawa. Hadien katto katne minit ba u Myntri ka tnat pule puthi jong ka sorkar pdeng, u Dharmendra Pradhan, u la hiar shuki noh. Bad na ka liang u Abhijeet Dipke, u nongïalam jong ka seng Cockroach Janata Party, mynta ka sngi Saitjaiñ u la ong ba ka jingïakhih ha Jantar Mantar kan ïai bteng haduh ban da pynurlong sa ïa kiwei pat ki artylli ki jingdawa. Bad kita ki jingdawa kaba nyngkong ka long ba ka sorkar ka hap ban siew bai lutksan na ka bynta kito ki ïing ki sem kiba ki khun jong ki ki la ïap noh da kaba ki pynïap ïalade na ka daw ka jinglait tuh ki jingkylli NEET. Bad kaba ka sorkar ka hap ban siew bai lutksan sha kine ki longïing kiba la duh noh ïa la ki jong ki khun kumba shi klur kawei ka longïing. Bad kaba ar pat ka jingdawa ka dei ba ka sorkar ka dei ban shim action ïa kito ki pulit kiba thombor ïa ki khynnah pule kiba ïakhih hapoh Jantar Mantar mynha ka 20 tarik da kaba ki bom bad shoh pynmynsaw ïa ki khynnah pule. Bad ha ka kyrwoh kaba khatduh na ka liang u nongïalam jong ka Cockroach Janata Party, u Abhijeet Dipke, u la ong ba wat ïalehkai bad ka ñiangkalaw.